Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi, minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Office Jong Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District ha ka Laipotrik ubnaya yong arajar arpway kala penbena ba an Khang Biang ya baro ki Jingïaseng hapo ka West Khasi Hills District namar ka jing sa Priang State jong ka khlam jing pang COVID khat khandai hapo ka district kham haswa kata ha ka arpu khandai trik ubnaya yong arajar arpway Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District uba tilingwa ula penbena ba an sha ban Pynlong ki Jingïaseng light no ki Jingïaseng khana bat ki school penpau da ka babot renti ya ki kendon Henry kataru tang hapo arpusaw kanta la penbena ban Khang Biang ya ka jingsha ban Pynlong Jingïaseng hadin bala pet banya ya ka jinglong jingman hapo ka district kumta dagani ka jing penbena baro ki Jingïaseng kin amla shu ban long tat andala penbena da kumway pan